Mentara sing Sautarik January Arjapsan wan yuk kejat I Dr. Diki sungkan IMP Gamegaria harus nong ka kabah bapo kamau hati konstituensi ban pencai peba yakin nong rem jong kasang VPP kabajukran dikimat hak bay day bakajing jongki peba jong ka jela Meghalaya. Ha kani kecing yelang lani ke public meeting ladon rengkat ukertong MDC kamau hati konstituensi uban saya kun nak kasang VPP uken jok lang rangtong rengkat I Dr. Diki sungkan IMP Gamegalaya. Uskiteri kaumsning uba hokit siem skitiri ka umroy uba garlandson rong ba snong kasnono ka bat kiro rong ba na kaliang Dr. Ricky singkon lapan ka jingkersan nak pai ba jong ka mau hati constituency ban ai ka jingkersan ya kaseng VPP kumju ya kertong ka mau hati ukenjo langrang tong ulakren halor uput usam jong ka jela bakidan kisnong ki bapo mi kidieng nak perla jong kila syakem hakar surkar asam namar ba uput usam umlong ubat dikena Baban keren do halor ka jingide bat kamariang ka baka district council ka dei ban khmi na kaliang kurtong ka VPP kunja langrang tong ula keren halor ka jingide baka krendet ka bandriu jong kari ti sensyar kari India bodo orang ka jing peneso jongi syaka India ngidan la ka jong ka tradition la ka jong ka kitien la ka jong ka rukum im ban na kaliang jong lapan ru ka jing kesan na kaliang kipet ba ha kani kenti ba menta na kaliang uskitiri ko umsning constituency ubah hokisiam ulang bakal adong kam kerki ya ke VPP makan dan hak district council ban pembet ya ki babun ki kam ki bombe kam kalong bangin hap an penting kana bakan ni jat bengril duni kadon haki kiti ki besengan ki pai ba be ngidon ni kinong ngilam ki bastat ki besimpang hak voice of the people party nimde ban artatin bo ya ka jishan ya ka jong fi hak VPP kum candidate ubama fi pensa thak vote hak ni election MDC ngai ka jing penting kana bangan ya tray rengkat bak kinong elam jogo party bak bangan pensau ya ki ai kijing snow ki jonga ya ki ai kijing yo I ki jonga kum nong tray mon snow bha kum bra pensau de rama snow ngalai dan benta hagi babon ki kam imlang salang om de tang haga development hindre ki babon ki kam imlang salang kita ki social issues ki bakta ya ke imlang salang ki jongi ni deals ba ki drugs ngatrai pimpak club naka organization jingi ngirang pedlong wat ya ka drug abuse program hapo kisnong do pianong ka sibon ki social issues kita ki jing ki bakta ki imlang kasalang ko jingi kata ka di kakam ko jingi ngre hadin bangla ya yenti ngayo snow ban ngasutu bang ngadel kam bandrung sya ka jeli jong kasensyar kadar namar bangin yo ban pendet ki babakla kidon sibon ki babakla kidon sibon ki bakan riang ke bangidang hapan pendet ki parlok be Pasi sempat ngakar pade piki paiba santam ki paiba no sosnong jogan ke snono ka ade ini ay ka jing kersan ka jong pi ay ka ketika ka mon ka jong pi ngadai tang usyakiri ubarit jong pi ubalada pipi ay ka kata ka benta ngan yai le ya ka bangade bande ngan keren ya ka bangade ban keren ban ngan pendep hok ya kamram ka jonga lese hakata ga ndang la poy nga rung hakatu ka kamera ngala tip khambha le se ke e ka bangala banyarap khambha yo pai ba nganam kura re e ba ngala long MDC ngan le ka ni ngan le ka tai ndre kum ba ka party jung ka yang ha kinong rim jo ka jing tre hok kinong rim jo ka hok ba ka jing sisa ngan le hok ba ngan pedep hok e ta ikam ibarit ibadon ka bor ka jonga tele sing nom yo shu arsen laisen banya pelong ka public meeting ha po isnong jong pi ngakarpan e pai ba no sosnong jo ka snong ka but the constituency he broke away alam ya gajing kersan ga jong pi but ngapulang ru bangan ya ine hakani ke party ke pamapi pai ba pinsa jil pinsa penjob ngalek sakani ga snong maulang kung ngakadu iwe temen i me yang aba ngan kersan ya pi ngan penjob ya pi hakani ke MDC election but na pila job lada pinjo bangai yang ngasih pengkaru subhawat ki nakani ka party ko papidon ya leng ba kata ka instrument of accession hadin bangila join lang sa kari India hadin bala penlang penman ya ka riti sensyar jong kari India kasami kani ka kernit ka bahan reu jong ka riti sensyar jong kari India but di leng ba kani ka kernit ka bahan reu bala bangila yo ya kani ka district council tika ay kani ka district council kabala penkubbar ya kani kariti sensyar jong kari India ka district council kadai
bangin la ban snaya ki an ki ban ya kadaya ka khandong ka siap ban ya daya ki khau ki petap ban ya daya ka riti ka dustur ka juni bangin la ban snaya ki an ha ba ka shong kha shong man bangin snaya ki an ba ka khai ka pateng ba ki yo ki hat ba kum ta ter agaba haga sri ka banikom jong ka ching plong ye ka ka dorpal hapo assembly hantai kay ka bai ba adan kum president ile namal ngilong ka chan ko ka bakerpang ni la ka wei ni ki kerpang jing ngilong ki don ka ktin ka thli ka ba laga jong ka ktin khasi ek ikan ma boro abo tu lat ustamban kran daga ktin hindi manu ban yen pan manu ban nuat phi mdon shisha ibadah yang nyem pidang bamen kran daga ktin hindi namangin soto kran daga ktin pareng bani kran daga ktin khasi na ktin garu kabayapon ni soto te donmo kum kita namar paling ni soto bangi hap panyen skam banyada ladangin yang banyada manopat te namar kada kadau somot kemali kelai ikum tu kalong kajing shngan ya kari bakachat penri tenam dai me mo tenam dai ha kalong kajing shisha te na taka kadau kum tu lagalong iba arden iba adulbat iba bright iba heavy kiwa yo ki preu na kiwa ki consultancy ki om arden adulbat ba bright ba heavy currency ikini kijing jongi kibangi ma hagi consultancy jongi bat kai kabangim shumale sawat hapo assembly ngila ra yaki mat yaki issue kiba phe ong kejing jong ke nomra ong kejing jong put usam ong kejing jong ke nohikai ke issue kabangim ra ya kejing kiu jong ke marba mardi atkum ta ter ngila kren ni kita badai nomor kata kata misoban aino yoble bat ya ki pat ye bah baki iyani kir i bagadai ke parti ka badon shisha ka jingkermen badai na taka tau haga de MP election patro ye nantang samut kiamale na ki life honorably ki assembly constituency ki bron haga shalom parliamentary kamlong ka basuk pata awas tang samut kiamale support jirang kamtam ki kapot nanong ipi isang sot nagas caka ke balong trai amla wat tang ban pomding kidon kibri thu ina nia pomding lalaga jong kacaka wan asam ubat ukel bat wo ki ong baki ngila kali ko masan ri tu kitrok kidang sakut cha sam hadu menta kata kade kajinglong jingman jong ka state ka jong adien som photli kisnan namar bole yo pot usam jangi don kediskan kay kabangi i kalong kong kajat kan riu a usnam alajar khatbai haga jala jangi ngidom kong ba arpu khandai lak ki pat nong shoshno mantangim dunai kalai pusan lak kay ka bacha ya ka khndo ka sha ka mau ka khndo ka diga jingim chopi jonga ladangim don ka khndo atungi la ban ongshu bengi de ki traishno mo hano ngem longshu ki traishnong halaka jong ka ri le chong delada kombacha menta aga bangila du yaki khno ke shap ka babon shano ka lawe to ki khon ki thi ke jong aman no ban yen ban yasa ban yada dei namar ka katao ka district council ka waini ki kamram jong ka kalong ban yen ban yada ya ka khno ka shap shoshu yaga khlaw ka batam Lecce spot dum snong jainte hills kela sulong kumbala sulilam yeka lom ka batam bat kito ki karkhana kela su pompathar la slen kalu bat kai ka bacha abam don ding don si kakta yeka umbam umdi abam don kumbam umdi kakta yeka koit ka khya kakta yeka rap karyam si tekini kilong ke ba kamram jong ka dis council ka dibanle ke bangi i kalong katon ka jing sunjor haga district council ka jami dei namar ka tao kum ka party ni shimi gara yang ninya kon nya ka district council election ha KHDC para jalte hills bangin match jat pangriu ban kren yakini ka jing shisha
Bagi don kam ban bet ya kali ke sensar kata hadu ke district council. Nama dia ke district council. Kawan pet kawan pi ya ke hima i dor pasnong pat kum tak ter. Lada ka baik kate kiwai ke baik. Pat kan long ke cingker khu ngarong ya pi ya ga yo pat nok song song. Kan don ka cing sna ya ga la sha la sisi jong ki khon ki kti jongi. Jong kan ka marian sodong sokon. Kumba julek skiwi kipat kijaka ban ai ke jingkrishan bat ban ne ha ka parti nagalang MP laperta ha ka syap ke jong upra. Hapa! Hapa!